Good morning. Ngapadang subhai piwe syakani kajing syakri jong kajing sengkena balang Presbyterian pokse. Te shwa bingin det ublay kajing duai, tongin sengap na kaktian kajong ublay kabangila banshem na kitab u Isaiah kalunong kabaar pusan kadukot kabaning kong. Try me melong ublay jonga ngan kentiun yame ngan yaro ya kakerteng jong me namar melale iki bapella kijing sela na min berim ken ha kajing ya ine bat kajing shisha te ngila sngap ngila sha skor ka ktin kajong ublay tungin let sha ublay ha kajing duai ngiwan na kamat jong me ko try menta ka step ngiwan ban ai ngo me na benta kijing le bha kijing le isne kijong me ngi ai ngo me mla don kat bat ngi ba ro shtayo ba me mla dam la sumar skeringi mla ai ngi kajing kot kajing kya ba kijing kurku ba bha tam met bat min sim ngi ai ngo me ko try ba me mala pen la ikajing sengkena bakan penlong ya kani kajing syakri online service ban ngit scam ba ki baro ban pendap link ba jong kani kapor kanong da kajing yalam jong men sim jong me kam tam inong kren imes ador teula ba ki baro ka bami na kasuntur ka jong kanong da kajing persat men sim ka jong me ngi pan kini baro ha ka kerteng ka bem ka badon portam ka jong me Jesus Christ amen. Tiha kani kapor ngilapoy siya kabenta kabakam kongsan kata kabangin yos ngaw ya kaktien kajong ublay ba lapin kre da imis ador tiula iwe na kilong kami jong kabalang bat nga ngit scam ba pin shongkop pin shashkor baha ya kani kajing yatu kana kajong bat shwa bangin poy syata ngan kot ya ka praise and worship team bakan yalam yangi hakikat tu kani teli kijing roy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. I want to see. Open the eyes of my heart, Lord. And open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. And open the eyes of my heart. I want to see you, and I want to see you high, and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. I want to see you, holy, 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 holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you, holy Lord.
ta dong ini dua ikan. Kuk pa jungi bahabneng, saya sisian pat atrai kene kapor, ngiwan ban ayu emi kenrat, bingila banyadon biang kum kene ka online service, hagane kapor ka bamenta atrai, ni ayu emi bamedan lem ringkat bat ni hagi por baro ka jing im ka jangi trai, namar klam me ngimlong ai bat ngimla ai na ladi, shim ka buram shame hi ko pa, ya lam atrai ka jing im ka jangi bamala kasni, haga kerteng uji su ngidwai, menta la kerta, amen. Kum ki khun ham ni la ya thaj mo namar balai ni hab ban shwe shong bet ha yeng sa school ru im yo ban len nang ta sha yeng jong blai ru im pat yo ban let ha kum ki ni ki por ki bamenta nrei ni ai ngo yu blai bola don lem ringkat bat ngi pat ha ki por baro ka jing im ka jongi bat ikini ki ai baro ni shania bat ngi boti ha ki sang ti bakodor bat badon bor ka jong u dingin don kata ka jing het ke bas kem gen mo bingin shania bingin IT yala ka jong ka jing im tang ha u blai tang ha u jisu ti ha ka ne ka por ka bamenta ngan kran khendiat nakaktin ka jong blay kabakran syapang ka jing IT bat ka jing shania ka jongi ha ublay tia iki ai baro ka jing penya ya ka jing im ka jongi bamala kasngi ngin shania bet ngin IT ha ka jing penya ka jong u ya ka ni ngila ban syam na ki proverb kala nong ka balai ka dakhot ka basan ka ba ong kum no Tunget ha utrai dala ka dok nuot baro, but what shania hala ka jong ka jing syampang. Te ha ka pareng ka ongum no, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Te ngidai ban shania betang ha ujisu, ka jing im ka jongi bamana kasi, namar klem ma u ngim la ban le ai ruem. Te kum ki hep ken ki barin, mana kasnya ka jing im ga jongi ni dap dang da ka jing kemen om dei ni dap da ka jing kemen ga jing im ga jongi ba mala kasngi kum ba tho mo ka ktien ga jong play ka shithi shaki philippi kala nong ka basau ka dakhot ka basau ka ba ong to phenya kemen no ha utrai hala kasngi te nga ong pan to yakmen te man kasngi gen kum ki hep dan ki khon khana ni dap da ka jing kemen ka jing im ka jongi namar balai ni shania hai mei hai pa ka jing im ka jongi ba mala kasngi mo dai maki ken ki ba pet ki ba sumar yangi mo te baro i don i mei ipa ki ba pet ki ba penbiang yangi hendrai don na pedeng jongi pa le si ki ba i mei ipa im don shu hendrai don manu don ki belasan mo ki belasan dan ni ki belakam he mo ki pet yangi ki sumar yangi nang ta ki ai bam ID yangi man kasngi nang ta ki pensum pensait yangi nang ta pade habangi pangi sitom ru ki ai ki dawai ki da shin yangi bangin di mo bangin kon henrei ngi pade kum ki khon khana ngi le kum no ngi ko ngo yaki ndai nem dai ngi kemen malakasngi nang tangi ko ngo i mei pai ki bala he ki balasan ngi ko ngo bat ngi le ru yakat ka baki ong yang ngi bangin le kita kan gi de ki khon jong blai ki khon jong uji su tementa ngan ya tho khanai pi khindiat i khanai belingkot chapang i wei i khana rit ti tai wei khana rit ken ha ka wei ka por i shong ha ka jhat mo ka jhat pitep ka jhat ka ka ship ka ba he ba ka ba ya du riau te ndala shong hang ta ken te ipa jong i dei ibanya ya kata ka jhat te kata ka jhat ka long kum no ka jhat phila i am ka ba he ba nang ta ki don ki cabin ni ki kamera ki bo bon ba hang ta ha po ka jhat te hang ta jhat ken law kensan kat kadang ya ka duriau de ita I hybrid isyong hajan ipa inya ai kata nang ta pa de kensan lawan kala air mo ka bejur nang ta ki briu baro nang ta napok ki cabin ni napok ki kamera mo ki kamera ki mi sabar itiang kan kila dong kajing siap tiang mo namar beli bawan takala air duriau henrei ka ba pela kan kalong ba ini hybrid ini hybrid im
tieng isyong bet ang ta jan jong ipa jong i mo haba abainya ang ta isyong bet jan jong i em syap tieng satia nang ta pade hadin jai kata kala kita ki breu ki ong ye itai khna ken pim syap tieng hep katu kala mentan yong hana em yong itai hep bret yong gumno em ngam syap tieng namar balai ba ngasyong hajan ipa bat nga shania ipa namar ipa ide ibanya ya kanika jahat tena ini ikanai barit ke nyilam bakum ki hep red ne ki kena red barabor ni shania hai pa bat imei ki jongi mo ki bapet ki bari bat ki basumaria ni manlaka singi te hoat kum ki khon kristan mo kabakong san kalong kum no bagi dei ban shania bat IT ya ka jing em ka jongi ba manlaka singi tang ha utrai jongi ujisu Chris kam tam ni em kum kini ki por ki ba menta ngim tip nang ni sakhamat ka ige ban je ka jing em jongi Nrei tu ai baka jing em ga jangi ubei na do ki baret ki khna ki samla ki rangba bangin shania bet ha ka jing penyai ka bastat ka jong u blai bat in duai bet malaka sngi in duai malaka pon malaka khleman bat in IT la ka jong ka jing em ha ka jing penyai ka sang ti badon bor ka jong u blai bat in ru banyai pule ya ka ktien ka jong u belai dengan penkut da ini da kini ki kentien na ka ktien ka jong ublai ka kitab kisam kala nong ka ban refu ar ka dakhat ka bapra ko ongkum no tu shania ha u hala ki por baro phi ki pait ba tu the no yala ka do not ha khmat jong u ublai ulong ka jakari yangi te na ka benta ka buram ublai amen di hakani ka porpan pisia sngap yaitu ijing rai ka bakran syapang ka jing shania lani trust mo Trust in the Lord with all your
ba ula pin shashkor ba ula pin sngo hangi ya kini ka kubor ka ba kordor ba ka ba don bor ka jong u ling ba imis ador tiula ba ngangit scam pila shashkor ba to wat ai ba kan rung na kowe ka skor ba kan mi pat na wei mo te shashkor ba ngangit scam pin don kam ya ka ha ka jing im jong pi ba man la ka sngi te ngila poi ba ngangit scam ba ublei un kurku ye imis ador tiula ba ka yeng ka sem ka jong i ba ro kowe kham tam e ha ka jing shakri ka jong i ya ublei te ha ka ni ka por ngila poi shaka binta ka bawai jong ka jing shakri ka jong i te shwa bengin poi shaka bawai ngin ya ruai lang ye ka jing ruai na ka chorus ka ba khat khandai but hadin jo ka ni ka jing ruai ngan sakarpat yang sesisen ya imis ador tiula be in kurku penwai Jing Habri Ujisun I Hanga Dur It Bas Ngorin Bat Lemban Ba Shisha Ami Min Simu Play Jing Long Jonga Tu Trey Jing Babu Jisun I Hanga Jing Babu Jisun I Hanga Dur I Bas Ngorit Bat Lembat Ba Shisha Ami Min Simu Play Jing Long Jong Atu Trey Hadu Jing Babu Jisun I Hanga Tong ini penuai ke kini kabrip ki khmat baro tangi duai Hakabawai no tu ai ba kajing eid ba ublei kajing ai e Jesus Christ lamba kajing aslok jong men sem ba khon kini lai ke nyashong ya sa kar hai bat ngi hang ne ha balang pok se ba chiki wei ru ki jaka keleng satlak ka perthai ki riu nge ki riu khot ki bia ro pnan burom ka kerteng ka ba khot ka jong me pa nadu menta halakarta amen